Kani gade ke All India Radio Shillong ke khubor ban pulia phi de meri nong kanti walang. Kini gilong kimat ki bakong san jong ke khubor mentak step. Pelat ki yang darbar tawan Lok Sabha ya ke bil balapan thamai biang ke bayde bat karep keriang. Kajingi kendo ekran ke balai singi pedeng ki sipai BSF ke India bat ke BGB Bangladesh ke lakut minnin ke singi. Lejingo abiang ki dekat jong ki Regional Committee ke Assam at Meghalaya ya South Liki Shnong ki badan hau pur Assam hapadeng kini ki artli ki jela. Hashwa bapinyo asngau ya ke kubur ke babanya, sngau bhavan sya shkor shwa ya ke ni ke jing benar. Kat bakari India ke latau history thamai dah ka pendep ya ke jing a ya ki dawai tika COVID-19 haduk palat shis pak kelur ngut ki nong shong shnong jong ka. Ko All India Radio ke ai khublei buram ba jing ya ro ya barok ki doktor ki nurse bar ki shakri ki ba khama khamat ki ba yakun persya ka thama COVID berkum joru ya barok ki briu ki bela pendep ya ke jing ai tika bat ya rap ya ke riban kenjo syaka tika thong. Wat la kari ke la kenjo syaka thong ni kwa ban pen sngau syapi ki para lok nong sngap barok ba ka jing yakun persya ka COVID-19 kampat kut satya. Ngi kentu ya phi barok ba pin sngau bha ban pendep ya ke jing ai tika kloi kat bala badha ka joko por banyarap ru e ki wei ba kinyo ya ketika. Ha kita masale kemen barok wat kelet ban buat renti e kini ki lightly ki jing batha ki basuk ban buat. Dengi ki mask ya paji iwei na iwei sat bhaya lagi kiti bat kadur khmat man la kapor. Naga benta ki jing tip ki bakham banya ki bede be ka COVID-19 phila ban phone ha ki national helpline number not iwe ar like hendai nyo pra not sau hendriu lani iwe not nyo san. Ki number ai jingrap ki balong kerpang na ka benta ka Meghalaya ki de kini iwe not pra but iwe not nyo not. Menta pat phinya sngawi ka khubor ka babnya. Kaying darbar thawan Lok Sabha kala pelat ya ka an ka balapan thamai biang ka bayde ba karep karyang ya ka bala tip kum ka farm loss repeal bill ar phuwe. La pelat ya ka te ka bill la pedeng ka jing ya kerkai ka bajur na barok ki dukhat jong kalyang persya. Ha ka por bo menteri ka sarkar pedeng ba pet ya ka tanat jong karep karyang Narendra Singh Tomar ula wanra ya ka bill ha ka yeng darbar Lok Sabha ki dukhat jong kalyang persya kila pertara ka sur ka bajam ha ka bakila dawa baka deben dan shwa ka jinga tai benya hashwa ban pentri kam ya ki te kendon an bala penthamai biang da ka sarkar. Ulampang jong ka Lok Sabha ombir lau ong ba la banya kren halor ka te ka bil lada ka yeng darbar thawan ka long jai. Wala kata namar jong ka jinga kerkat ka ba palat ka darbar ka la palat ya ka bil ban pentri kam hakari. Sa sipang por ulampang ulapan sange no shwai ke darbar hadu ka por arbaji no phai si khama shwa tang bare pli ke darbar telang ka bala sedang menhin ka singi lapan semaya arut ki dekhot ki bathmai jong ka Lok Sabha ki bakanthop ya ki MP na Mandi constituency jong ka Himachal Pradesh bat Khandwa constituency jong ka Madhya Pradesh. Kadorbar ka baju penong man la ka shisien hak arsnem hapdeng ki sipaya da ha pot usam ki banakari India bat Bangladesh kala kut no minnin gasngi ki sipaya jaga border security force BSF India lembar ki sipaya border guard Bangladesh BGB kila shim ya ka rai ban penne e ka sukasan bat ka jingman bha ha ki jaga khapot India Bangladesh kadorbar ka ne laisi kata hak arpunyo arpupra bat hak arpu khandai trik unai wing bala penya ya ka de ki frontier headquarters jong ka BSF la jupenlong ya kani ka jingi kendo shisien haman la ka arsnem hapreng ka BSF bat BGB banyo ekran halor kimat ki bokong san ki bede hauput usam kum ka jingshalan be an ya ki jingri jingdo ka pisa thok da ki kot tingka India ba ka jingdi ki jingdi pinbu a ki bahar rukom nalaro kata ki he sipai jong ka BSF bat BGB ki ji ekran banye trelang khanang man penne ek shong suk shong san ha ki jaka khaput. Lapan kot eka dorbar da ka jing soy eka joint record of discussion GRD da ki officer rang ba jong baro artri ki kin hon sipai. Nong elam rang ba barim jong ka seng Congress Dr. Mukul Sangma lembat kharwe ngut ki wei pat ki MLA ki bala punya soy la di dangshan ba ka Trinamool Congress minnin ka singi ki la let banya kendo ya ka nong elam rang ba jong ka TMC ka Mamata Banerjee ka bare ru ka ka joko por ka menteri rang ba jong ka Jela West Bengal. Dr. Mukul Sangma bat ki khatwe ngut ki MLA ki le kendo ya ka Mamata Banerjee ha West Bengal bala yo jing tep ru bala jit u ba Charles Pingrop kum nong elam rang ba jong ka TMC ha Meghalaya. Kari ka khubor ka wan shwi na ka All India Radio Shillong.
Kidikot jung ki regional committee bala thaurak sarkar Meghalaya bat ka sarkar Assam ha ka sngi ublei kila let ngap tho ek jing sngo jing kinong shong shnong ha south li ki shnong ki badan ha port Assam jong ki ni ki artli ki jilla ki ba ha po Kamrup bat West Khasi Hills district kani ka sien ka pasaw ba kidikot jong ki ki committee kila let jurip lang ha po ka jing lam jong menteri ki kampun roi ha port Assam jong ka jilla Assam Atul Bora baru menteri ka tanat PHE jong sarkar Meghalaya uba Renington Lingdo Tongkhar Menteri Rang Badu Kari Narendra Modi menen kasiu la kentu ya baro ban long ki bahusiar namar ka jingkai uknyang wa thamai we day ba ka COVID-19 habe kran bikinang pathai khubor haswa ban sedang ka dor bartlang Modi ong ba menta ka sarkar ka bo ya ka thong ban pendep ya ka jing IT ka hadu shispa san phau kulur ngut Ulo ang ruba ka sarkar ka long bala kloy banya kran ya baro ki mat ki badan kam ha ka yung darbar thawan Modi ula pun sngo ba kani ka dorbar telang menta ka long ka badan kam ba namar ba kinong shong shtong jokari ang not banyo iye ki ba ki ban mi na ka dorbar ula pun kan mau ba kinong shong shtong kari ki pendep ya la ka jong ka kamram na ka banda ka la wei ka ba pernai jong kari Namar ka jingkai uknyang corona uba thamai bala tip kerteng kumu Omicron variant ka tanat ka bakmi ya ka kot kya ka sarkar India kala roi dak thamai biang ki kendon trekam ki bede ba ka jingwan ki briu na shabari barkani kan sedang trekam na do ka shitrek uno pra ar hajar ar phuwe ka sarkar kala pen langkong san bade ben ai ki jing tip ba penya ya ki khatsau sngi hashwa ba kin poisha India don kaman pen ilepa ya ka RT-PCR test haka air suvidha portal ka ba pau negative hashwaba kinmi na kanu ka jaka daga jing thumu banwan she India ya ka RT-PCR test haban le apdeng hinyo pu arganta shwaban kiyo hakaling sun Karkum ki kendon trekam ki bathamai ki bri ki ba wan na ki ri ki ba khams year COVID-19 ni countries at risk kin haban sha test COVID hakat lingsun Lada ka result ka pau negative kila ban shushong penkerpang hiladi nyaw singi hayeng na jong bat test biang haka singi ka bapra. Lada ka pau negative biang kin ban skap thup hai hiladi sah nyaw singi ki ban bot. Palachis pa arfu arkulur sauhui laktali ki dawai tika banyadana ka COVID-19 nadab ahe kalengkeri tat haduk mentah. Menen ka sngi pala prahajar ngut ki briu ki layo thamai uknyang jingpang corona haki benta ki ba pher jong kari bar kamba khandai hajar